Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kinong rap kathain riboy ringkat ke jingsen ranlang jong kinong yalam ke Hill Farmers Union ha ka arpu saltrik uleber arja punrio kilalai banya kendo yo sembut menterang ba ka jilla uba Preston Tensong ban pensngau halo ka jing hair dor jong kisnyang na ka daw ka jing pantat dor kinong thien na kinong risnyang kat hadu bakla kata kala ya ka kamai kaji jong kinong risnyang u General Secretary ke Union uba Alphon Bert Khasentio ha ka jing kren bakla pathai khubor uloong ba na kalian jo sembut menterang ba ula patha banya kendo yo Principal Secretary jong katanan Animal Husbandry and Veterinary khnang banwan ikilat kilenti kumno banyarap ikinong risnyang ulai thoru ba kum ka seng ka pensngau ru ha sumbut menterang ba ya ki jing e jong kinong rap ha ka baya deiru bar ka jing pentrikam ya ka CM Assured Scheme ban thit yaw sensar na kinong rap namar ba ka dor hayo ka tat chaba palan ka jingwan kendo jangi menta ya Deputy CM ibere ba Preston Tensong kadai halor jong ka jing bomyo asen na governor ya ki rules kibade jong ka HDC ngiyo I menjum senam ro haubanai August ngilawan kendo ya kong emperina kapor bidang long minister jong agriculture bat kumjur ngilawan kendo ya CM hagatu kapor ba iba shambor ide CM te kajingwan jongi hi banyak kendo iki kalong ba kajing sakut jong kini ki rules what hadian ba kane ka market act jong ka HDC kilade banyo ka asen no governor henry ki sakut kini ki rules te dai na kata kadaw niwan matagas ngi ban budin balai kini ki rules ki sakut bat balai umla ban o governor umpala ban asen hadu menta te kajingwan ni kendo jong deputy CM ta sngi ngi sngoto ba ka sakut kane ka file hangno ban ngila pan sngoru ya kani namar ban ngilawan kendo ni ba serial rule badai commissioner and secretary jong ka DCA te kadai kata ko ke issue ka bangiwan kendo ya I sa Preston matagasngi ban budin ya kani ka ya kini ki rules balai ki sakut kata kadai kamat ka bangi smokia ba kum kinong rep namar ba idan ka jingkermen ka bakraw ba lingba ka jingyo asen no governor hakapor balong CM iba penyat CM hakato kapor bat I kongres ibadai EM te hendrei ka sakut ado mentangin yo asen ya nau governor na takadaw ngi sokia ba ya kani jadi katang yon kendo mentang singi te nakaliang jong deputy CM yang ba mairu idan ya ka jo ka jengmut balada itip balai kini ki rules mla ban empala ban asen do governor te yang ba kanum sempor nakaliang ka jong I inza shim ka jingkit kli hala ka bedai ba kani bat pendap na buat ya ka bedai kani ka ya kini ki rules kata ka point ka meningkong ka jengwan kendo jongi kalong hadin ba nilayo I kumto kini kinong risnyang na kajala kajungi kiamat jinge but nyimyo ru ya kador ha kabang ngili di kisnyang ngile kinong rap kilakot yangi hangki hapo barembong bagi pelong ya kajing yalang jong kinong risnyang nang ta syapo West Jantiaru men singi sajan kila pelong ya kani kaju kajing yalang ban pensngau ya kani kajing ya jong risnyang tengilawan ban ya kendo ya deputy CM kadaw kajingwan kendo jongi deputy CM kadai ba hakini kilai tayo ibang phone ya minister jong ka veterinary agent veterinary iba sanbor sulai ngimyo ya ka appointment na I bat sakawai ru ikular yangi banwan ya kendo last ngi ibaar tenre habangi phone chene sa office iklamwan sa office kata gadi kajing jadi namar kata kadaw namar kajing sokia jong ka senghi borok away ya ki nong risnyang namar ba kisnyang ki baladai bandi ngimla ra bandi namar ba ki pantat pala di kador but kini kidi kejing ka ba inong ri jengri ya kendo kumtang yaman kendo ya ba Preston te nakaliang jong ila kershai ba kani ke department kamdi ke jong I te kumta ila refer yangi ba gidai bani kendo sya ya I ba Frederick Harkongor ibadi commissioner and secretary bangin ya kendo sya ya I bangin ya tai ya kini kiman bala kadai ban poi ha kami ke jong I insayo ban patha bat ban ya keren sakawai pede kadai ka ba ngi kendo kerpang I kadai ha ka ba kini kinong rap hapo lapangap kaba menchim snem ladang ia kan mau kadai ba hagatu kapor kaba kini kinong rap kijongi kilai banyarap ya kaba ban yarap ban kaba angtai halapangap te henrei namar ba ka jingkular na kaliang kajong UDC jong ka West Janti Health District hagatu kapor ba kinong yara kinong rap kibon banyarap kin ai ka baikali
nang taru kenyarap ikinong rep la kalongkum ka anuririam te henry kani ru ka bil ka sokut adu menta te de namar kata kadaw iwan bani kendu namar babun kinong rep kila apsa ya kani ka honorarium ka bala pensngau da ka office na pa deputy commissioner te kani baru khait kidiki kam ki basa ateng ki bakum kinong rep ya kendu jenge te de namar kata kadaw ngiwan menta kesni ya kaban ya kendu ya deputy CM ban pensngau ya kidiki jenge sakawai pat ya keren halor kani ka CM asyot nisngau ban ai kublei ya ka sarkar balingba ka CM asyot ka bala yarap namar bahaga tu kapor ka herdor usinsar te nakaliang jong ni nakahil sa mayan nila kerpat ya ka sarkar bakan yarap da ka intervention scheme te ka sarkar kalawan ra ya ka CM asyot matkalala bantiet san pusan dingka ya ka dor ka jong usinsar si number haka tu kapor te ngisngau thu ba nakaliang joki nongrep sinsar hadu mentaru kador ka bakiti na kador sinong si number u sinsar upoy dor sabupra sabukandai but tang hadu sanpau nang kata kam kiushu ki bakiti na kasinong te kum tang yawan kendu ya deputy CM tagasngi ban karpat ni iba lada ka sarkar ka isna ya kinong rep sinsar kan pene ya kan ka scheme CM asyot ba kala ban yarap ya kinong rep ba hoj san pusan dingka ngimpat im kinong rep ki ong balada ngiyo andru pusan nyo pau hadu prapu tingka kata ka de ka kador ka baki im hausi number tenrei haba ka yo ka hiar pelat kan ne nisngau ba katu kador ka ba ka sarkar ka tidru kala yarap bun ya kinong rep sinsar te nakaliang ka jong i sa mentagasngi deputy CM jengi ila ai ka assurance balada kalong kumta insa ya keren bat ka kabinet nakabenta ban pentulun biang ya kani ka scheme na benta usnam arajar apnrio hakabidei bat kane ka hakabidei ba kata ka jingkli ka jong fi hakatu kapor kaba governor usain ya ka market act denre hakatu kapor nakaliang ki isi member jong ka KCDC ki lapha kila de frame ya ki rules hakapor ka balong EME congress kila de frame ya ki rules badai ki rules lapha sha DCA nakabenta banyo ya ka asem jong governor te henry kini ki rule ki sakut menta telara claim ki rules namla ban pentrekam ya kaneka act ya kaneka market act kapala pas da governor tengidon kami kini ki rule badai ban yo ya asen no governor kenang bakani begini ki rules kin trekam kan ding bakani ka act angila ai da ka jingtho bat ngila submit rule ya baro kini ki city ki bangile kendu nadu ka city ka bangi kendu ya i hakato ka porilang minister i kong emperin ngila ya submit ka to ka stiro tangila ai kopiro ya ka city ka bala ai reminder na ka KCDC hakabidei ban penkenau ka DCE bakadi ban pas no ikiti rule tenang tapade ngila ai ru ka city kabadai kabangi ai so commissioner and secretary ba Cyril ibapet ya ka DCE te nakaliang ka jong deputy CM nilalong very sure ba in kmi ya kane ba yung bakam dai so ban silam ban yo asen no governor nga sang ya kam nadu usem arhajar kat kendai re usem arhajar arpo ngi kindu ya ka chinge ka ba ya dei be ka jingdon chung ka klam kubit te ka kam hi ka ya be nadu usem arpoar hadu war saw kat kumbolong mentahi namar ha ka jingkudor chung ka bam namar ngi ka bam ibun sien ka dei ka bawan nabar ka bam snang hadu ka bam siar hadu ka bam masi bale hi ko street fit ki debi kibar kimar bawan nabar ye ha ka jingsyam chung ka munong ri hi ka ban yabyang lang hi ka dei be laknum no la kaduna hadu kadunur ka dei be na ka arspa saupho seneng ban palat ya ka arspa saupho sepo long ngi kinong ri ngimla su ban pelai ya ka bai bam chung kisnyang ki bangiri hakabai dei bik bawan nabar ngim namla batai syai kata dei ngistu syai hakabai dei bik kata namar bawan nabar hi ka fit ka bai bam ko chungki ki kamduna namar ba barok khoi kiro material ba poi shani ki dei ki bawan nabar tengistu hi kata long kador chung jingbam shani sha jela chungi bit shaki wei ki state kadon ko chingi per haka dor aku mementa long ada long kabala ide hi benyo ikador ba arspa sau phau cheneng desi ka sarkar hi kadai pat banbu ya katem bakan revise man gasnem gani kador hakini kisnem ki ba adab nadu november shapo usne marchar stan kador hi ka hakakam ka yo kadon hi ka por ka bakiu ka bahar mo tang kamnum palat ya ka sispa sau phau kumta ka ngibu arspa sabsan arspa laipo te kadon katayo ka bakiu bahar handrai bakan makan hiar bahar mta sedu ka sispa prapo sedu ka sispa nripo to kampat juja ken
mentah usnem arpun riu nudu arpsan numbar kahyar sunan ngene di ke bangi syam jing bagalong ba mentah wat kinong thiet ikisnyang khasi kim thiet shu namar ka jing pohu ka kisnyang ki bawan na sabar te ki baboni kinong ri hadu mentah kimla bende ya kasnyang ka jongki ki baki ki don hasam aga jing kendu jongi mentah kasi badi dipti cm ngi kamla meni krembi ndre ilapha ingi menya kendu shwa ya Mbak Fridik Kharkungor ibadai komisioner de iong ba hadir mengi kendu stai ngin saya penbej ngin saya kendu biang lat dalda kalong humnum na Entah kasi wani kendu ya di TCM terus penting song haka kejiwan kendu ni kalong mai kendu jing haka bayade bat kam risnyang bangim yo ikador kapabiang kum kino risnyang ngi kendu jing da kawai kapor bandi kisnyang ngimla ban yo kapor kapabiang hakador kapabiang tingi kum kino kendong ngi ha ban seng lagi jong gi kam na jong na kabari jingri bat da kaba ngibu ya lagi jong gi jingri halagi jong per kipra ibu ya lagi jong gi jingri halagi jong gi jaka hai bor ibala ham tam ngilong kinong kendong ibaduna ka jingtang ka jingstat ni persyang banyang halagi jong gi jat habede bat kari jingri de ka ba kindu jinge ba kalong menta de kisnyang bangim yo ka dor ka babiang de ni kerpat ya ka sorkar la ka ba burom bat ka ba sorit ba kibor ki bahlor kin pensnyau kin sengap bat kin pensnyau ya ka ka bangi kerpat kom kinong ri jingri bangin yo ka dor ka babiang ha kine ki por ki bradem ni ti kisnyang ni shuding som de hakata ka jingding som jungi ngi sothu ba kayawan kat kum ka jinglut bat ka jingdi jungi ha kine kisni ki por ba khandiat bat menta kam yawan shu kom ha ki por ki baladep ha ka jingdi lun som kisnyang ni sothu ka lahir sheba palat kata ka jing shim jong kinong khayi ya kisnyang menta ka jingding som ha ka jing shem chispa sampho ki apan kinong khayi shikilo ho sispa sampho shikilo tengi kum kinong ri snyang ngimso im ya kata kador ba sispa sampho shikilo hoi habede berkata kat bayaki kat bagi jingthit jungki ka long sispa sampho la ka sem jungi habele bisa kiyo ki hat kador kan nom hir bat kan nom duna ya ka sauspa prapho shikilo ka do nakalyang jungi kum kinong risnyang ngidon ke jingkarpan ba ngikwa hi bane imlang landu kinong kendong ba kham paji na ka bhormbong bat kumju i bhormbong bagian wan no da ka dor ka babiang shim da ka dor kilo ho ngilo i ya kata ba ki thit da ka dor ka batan ki di bat ha ka dor ka brem kine ki por ki ba khandia ngayo i ban ngayo snyo ka long ba nang duna kata ka bor pej habe de ki bor sarkar ne ki bor jong ka an tingi wan shakmat ban karpa de ki bor jong ka an ki bor jong sarkar bakin shimkhia na ka benta ke jing jungi kum kino risnya Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off.
Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ। क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.